Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka Indian Trade Union Congress, ne ya ka belatip lengkot kum ka intak ka belaseng hakalai trade uluber kasnem kat kandai spa saupunyo. Kadai kaseng kebadan ka jingete bat ka International Trade Union Confederation. Kadai kaseng kebadan sanlak ngut hakaleng kari India. Henne kasngi ka alai pui trade unaitung ka kanhon jong ka intak kebadan hakani ka jala Meghalaya kalai kendo ikinong pathai kubor ha Shillong Press Club ban pensyai halor ka jingsim kabu jong ki katto kat ne ki briu ki balawan chikani kanong ba Shillong ban kam ba ki degi khot jong ka kanhon. Hapok ke jelam jong General Secretary jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee u Dr. Manash Das Gupta nang tau Presiden jong ka Entak Meghalaya uba Simon Darling bat u General Secretary uba Edward Lynching kani ka kanhon kala paru alor kimat jing dawa jong ka Entak ke bah kani ka jelam Meghalaya kibaran kasan teli baro bat ki bakham kongsan ki kinthop ya ka jing dawa halor kamat ka beide ba ka jing se bai nong ikinong bala sngi nang ta ban ai bai bam temen ikinong trei jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank ban penskam ne regularize no ya ka kam jong ki mazdur jugali master role kinong trei casual bat ki wede ki jing dawa.